Nalor ka bengi ai jing shakri ban sina ye ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapikit offline ni online. Ni ai service ru ye ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wadi worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Namar ka jings new jong ki imlang salang ka bagi beriu kimla shu ban yashania para beriu. Bar ka penlong ban don bet ke jing perkhat ka ba ar jing mot ha ba yu i ki ba compare kene ke ju penlong ye ki bor sanchar la ga de ha ki bor sarkar ba penya district la ga de ha ki bor penya chnong ne wat ye ki kli jong ga ying ha sem ban don kar kom perkhat ar jing mot ha ka jing ja yulum lang ki bor pulit bat ki pai ba ha Nongpo hari boy district halin ga jing lap ye ga wai ka pala ka bala i harut surok ka bala pen perkhat sniu ye ki pai ba bat kum ju ru ye ki bor pulit ka ri boy kat hadu bala penlong ye ke jingker saudong ye ketika pela badru ke jingwan poi jungi pulit bom squad nadu na nong ba shelong ban penlong ye ke jingpej benia ye ke ne ke pela lagade ke bedon ni kidak sniu jong ke jing pentrim ne kala bandai ke bala i dak pai ba dak ba kum klen peuse onda bala penlong ke jingpej benia dak ba penon kam dak kor ki bor rengkat ke jing pendon kam ru da ukso pulin la syam penban bagadai tang kepala kepala kum i dagi beriu ki berlese ki dan pedeng ke jingker ki bat kum klet ye kene kepala ha kene kepala ki dan tang ki jan pong senrang bat we mobile charger kene lese ke peni ke jing bom la shu bandon ke jing shania namar ke jing sniu bela nang jana ke por sakapor ki bolong ha ki babun rukom ja la ro ban pen ken mau badang ha kene ki khendia tayo kala don ke jing lap ki kepala ke badan ki bom IED ba wan bu ki nong pentrim haum sning Hagapor ka bagi pai ba kidang ye muja bat lek men hakawai kita masa bala penlong haum sning nagani ke jingja lesi ki pai ba nong lek nong wan ro kin ken mau ye legi jong gitiar gitar bat kin ken mau ro baga jing sniu ka ker tawyar kat na badan ke jing persang ban wan ra ye ke jing bah Bungkuk. Pegang.
चलो रास्ता खोल देगा अभी हो गया रास्ता खोल देगा